isi jongka ke HADC ka balai lam na uba penyat sings aim kum UCM kala thau ya ka committee cleanliness and public safety and security yaudo and adjoining localities manta kasngi khasau trik unailur ha ka balum lang ya kirang ba shnong ba marjan jongka yaudo ki bekenthum ya ka maukhar umsosun wa thabru kwalapati mission wa ingdo resanthia rangkat ka nyutrep yaudo association bat kablon mi khmat da ka office jongka hima melim hakani ka committee ka KHADC kala rai ban mang pisa lengba ka council ban penjana ya ka yaudo ha ka baide bat ka shong suk shong sain ka yaudo ke bakan thup banchna thma ya ki pankhana nalor ke jingshna pan bha ya ki bala don lupa ban maramot ya ke lenti ya ki jan banchna ya ki nala pentu jabo pat ban boru ya ki solar ki ba penyang haki surok ki lenti ban ajing shai ha ka por menmet larai ru ban pendai ya ki kor CCTV kamera ha ki jaka ki badai ban bo pat ban pendu ya ki kamto ha po yo kanika committee kalarai ban kendang no ya kidukan dikiat bean ki badun hayeudo namar lengba jongki ki jumi ki jingklumar ke yasho yadan bat kiwe ki comes new nakaliang ka executive committee jongka Khasi Hills Autonomous District Council haka live way tarik u August ngila notify bandan kawe ka committee kerpang kabangi ong ka committee on cleanliness and public safety and security at Yodo and adjoining localities. Kani ka committee kablak li the CM jong ka council but ladan lang ru kum ki hot nakaliang EM in charge market, EM in charge development nangta la mi khmat ru nakaliang ka himam lim documentary batu lai don lang ru kum ki khot joni committee ringkat bagi rangba shnong joki nru tu liki shnong ka bakin thup i rangba shnong kolapati rangba shnong wa thabru rangba shnong mission rangba shnong mokhar rangba shnong sosun rangba shnong wa indo bat rangba shnong ria samthia te kani ka committee layo ban thawi kini committee hadin ke jinglet jurip ke badang shen ya ka yodo hapdeng nakaliang ka jungi ka council bat na ka board jong ka district administration hakani committee ru ladan member lang i EDM EDC ba roni walang bat sector officer ng police department te la thawi kini committee hadin bangila let jurip ya ka yodo bat ke jinglet jurip jungi ka yodo kidan artli ki mat kiba kongsan kiba ngisukhya hadu kata-kata kum ke council bat ki noilam shnong bat ki hima kabadingkong kade shapang kajing shongsuk shongsngan jungki nonglek nongwan hapo yo lada kilong kinong yo lada kilong kinong khayi bat ki nongbo dukan kum ta terter te kabaar pat ngekren habide berjing khut jung subah po yodo bat kini shnong bamarjang te menta kasngi layo ban shong kini ka meeting ka baningkong jong kini committee te hakani ka committee layawan dabaro kini ki members bakan thup langru wat ya ka seng ka kenhon jong kinong yo association lami khmat di president bat di secretary banya don lang bat ngi ka meeting kala ya slamba ajan kumash kentash teng bat hakani ka jing kenduk jungi la yo banyathir ya tai banyakran halor kini ki artli ki mat bakongsan habede bat ka jing ajing mut na kahima na ki em jungi na sector officer na ta na ki rangba shnong ngilayo ban shim kini ki rai ki balong kumni hakabede bat ka jing khu jing suba larai baka executive committee jong ka council kan mang kerpang nakamenta ka jinglut banshna yiki public toilets ki bathmai hayodo bat kumju ka baar larai ru ban mang ban maramot lane ban repair ban renovate yiki ki public toilets ki balak don lupa hayodo ka balai pat larai ban mang ban penlut ban penbha habaro kawai ka yodo yekinala
bat kini ki lentia kijat ki footpath bat ki lanes bapher kini dikirai hakabai dei ka jingkhoi jing suba shong shngan pat hakalai kawan kinong yo bat kiriu pai ba larai bangin mang naka executive committee bantiet iki solar street lights banbu hakilintia kejat bat kilintia yo bat kini kishnong ki ba marjan katkum kajing ibit jong ka hima melim hapo yodu bat kirang ba shnong hakini kishnong ba marjan bandon ikini ki solar street lights kabaar habidip ka kani kaju hikamat larai ru banmang bantiet yakini ki high mass solar street lights ki badan kam banbu hakikat tu kat nitli ki jaka ki bakham dan ya jingelum pai ba ka bakentup apo stanjip bakentup hakini ki basa ki bapher hayodu kani kan wanra ka jingshai bat khnang bakan penduna yakinunu ki kam snew ki baja hakapor miet pormin miet hayodu bat kini kishnong bamarjan larai ru baka isi kan mang kerpang bantiet iki CCTV cameras na kamenta ban pendon kam hayodu bat kumju hakini kishnong kiba marjan bat hakani ka committee ngilarai ru ban pendu no yobabun ki kam snew hayo kamtam ban pendu no ya kajing sa bian jong kibriu hayodo kabakat kum kaan jong ka hima melim bat kat kum kaan baladan hapo ka market act jong ka district council ngimsha ikinu kibriu ban shongying de ban sa met hapo yodo bat larai ru ban khang no ladadon kini kijaka badikyat bian hayodo badailing ba jong kini ki dukan ki bami ki jingkulmar ki jing sho edat bat teng ki jing minsau bat ki jingja basungsi te habedi kani nakaliang jungi larai ban khangno bat kumjuru ngilarai ru banbu yakini ki gates habarung habami kinonglek kinongwan hayo kebakan tup nadu kapor step bat hakapor mit ban ngilarai ru bandon yekinong ap pahara hakapor men sngi bat ru hakapor men mit hayodo te kini kidiki katu kat nitli kirai ki bangila shim hadin bangila shong haka meeting bamenta kasngi bat kabakadu karai ru ngila shim ban khang lane ban pendu no ladadon kini ki kam khalai hapo yo do te kini di kikat tu kat ni teli kirai ki bangila shim ya kaba nakaliang ka executive committee bat ringkat bakani ka committee ki bangila form bangin pentre commission hakani ki singi banwan te kita di ki rai ki bangi shong hakani committee kini ki gates nakaliang jongi ru ngila IT em in charge market but development bat kaliang hima melim na kamta ka yodo bakin le inspection hakano ka jaka ba idon kam menbu ikini ki gates kinsa shimbat yakara hadin bala le pet shoi ka jaka hanu ka jaka ka ba ipiang te khnang ba kan wanra ka jingshingan ikinong le nongwan hadin kumju ru kan yada habide kining kinong penjabo ikayo do akapor menmet nakaliang ka kasil satumasis sponsor pa nginmang naka 15 finance commission Kamu tekan poin. Hadu mentang impak tip kat nu kan poi bat kat ke badan kam ngin penlut syai kan ni kat ke badan kam bat hadin bala yo ban le page le jingo bat ban tip hang nu caka ban badan kam hang tan sai la ban so thu le kat nu ngi don kam yeki CCTV kat nu ngi don kam yeki solar street lights ki barit bat ki baher unju kasyong ha ka caka ladaki don ar lai sausan ru ka ba ibyang ngin sinaka ka ba don ka caka namar bala don kam shisha namar ba ngin penduna kat bala kani ka jing le bar syamadan madya ka ba
wanra kajing bombit bombiang pat ikinong late nong wan habai dei ba kani dei kajing pentrekam jungi wat ban mang ye kani ka nalaru ban shna bahai kinala po yo bat ikichaka ya kijat ki footpaths ki lanes ki paper ki lenti hapo basa paper hayo hi barakawai ya kani nginamla hiban tre tang nakalyang jungi ngin hap hiban ya don kajing ya stu jingmut lang ba ka PHE department khnang ba nginla ban ba ka municipal khnang ba nginla ban suthu kumno ban let's say don ki por bengi hap shift ya ki pipes nakam ta ka jingbit jingbyang hakalenti ya tekum kita ya kani ka jing petrikam ngin ya suthu jingmut lang ba ka municipal kabar pe iki benta be din penbiang hapo yodu